Kubor nakaslem jong unongsan Hima. National duty. The meaning of Maya is library. The passion for football is high. Kikatuk ani ki Longkmie ki badai ki nong kersan ka seng BJP ki balayang lupa hakman kila Shah ban ha ki para nong kersan ki balayang hadien namar ka jingya kani ban Rung hakhandai lat ban UI Haba Narendra Modi ula Peit hakhandai lat ban Ïalap Ilekshon na ka banta ki kertong ka BJP ka bala penong khnang man pan ji kersan ha ka arpanyo terek mentau banai ka badai ka sing tap vote kani ka jingya kani ban Rung ka dei hadien bu Narendra Modi Haba ula Peit hajrong ka rensan bala shna hakhandai lat ula yang nak jaka syong ban khwat iki pat ba ki bala yang sha jungai ki bala sha khang ha ki pulen bat ki national security guard bat deha kani ka por ha ba ki pat ba ki lai kani ban Rung ki Longkmie ki bala yang lupa khmat ka khardop bala dep kier ki la sha ban kani ka jaka ba sha ban ni ki Longkmie ka de ni ki than jail road ladawan na ka jaka baju yang ki boss TMC National duty. The meaning of Maya is library. The passion for football is high. There is creativity in every corner of Meghalaya. We are all proud of Meghalaya culture. The famous Longkmie and a famous song, We Are the Champions.
Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kadipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kinthei haman laki longying kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka art penyo terek urempang, Shanya ka sap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.